kublai shibun ye phi baro kino Christian ge bi ki jonga contation rang ki khna ki samla baro ai ke jing kublai ke bakar pang ye phi haga kerteng ke batiang tam jong Jesus Christ belang nong pen im bi ju jonga haga ba ula se yang ana ka yang ke sam ke jonga ula pen mi yang asya madan na ka benta jong phi ki pai ba ki babun ki balang ki ba ik ki bathon ki jonga kum ta ngas ngeu ban ai ke jing kublai ke bakar pang ye phi baro ublai unang ker khu ye phi ba phen nang yo ka met ka bakot ka bakya ba phen nang dan ke jing ye ik ke jing ye tali kum ba phi pen i ka ne ka sni ka jing ye ik ka jing ye tali ka long ka bor na ka benta ka jing ye le ka jonga kum ta ha ka ne ka por nga pen pau she phi ki pat ba ki ba ya don ha ka ne ka jaga ha ka ba ki doktor ki wan ban pen bor yang ban le chi hospital hen re nga ya thu ya phi baro ki para ba ik ki jonga ki hin men ki ba ik ki jonga nga wan ban tia dia po surang om na ka benta ban le tia ha ki hospital hen re nga wan ban dawa yaw surok na ka benta ka jing don kam jong pat ba o babun o balang lada ka sarkar ka kwa bangan mi no na ka ne ka jaka ka dei ban ai no mardar ye ka jing dawa ka jonga yaw surok o badai na dan nong po sya sanapur kata ka dei ka jing kwa ka jonga ban kran ha padeng jong phi baro kublai shibun kublai shi hajar ngo